Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para baieit, bun na pdeng jong ngi, ngi la shahshkor ïa ki jingpule mynne mynstep, kiba kren shaphang bun ki bynta kiba ïadei bad ka jingim ka jong ngi bad U Blei. Ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong ba 6, ka dkhot 41 haduh 51. U Jisu u ong, Nga long u kpu ba im uba la wan hiar na bneng. Lada uno uno u bam ïa une u kpu, un im junom. Bad u kpu ba ngan ai na ka bynta ka jingim jong ka pyrthei, u long ka doh jong nga. Hynmen bad para baieit, U Jisu u wan long doh long snam lyngba ka Ïukharist bakhuid, lyngba ka Mass bakhuid, ha ka dur jong u kpu bad ka waiñ. Te man la ka por, haba ngi shim bynta ha ka Ïukharist bakhuid, ngi pdiang ïa u ha ka Communion bakhuid, ngin ïalong kawei bad u. Bad nga ngeit skhem ba kine ki kyntien jong U Jisu kiba ong, lada uno uno u bam ïa une u kpu, un im junom. Ka mut ba wat lada ngi la khlad na kane ka sla pyrthei, hynrei ngin im junom ha ka mynsiem jinglong Blei kaba U Blei u la ai ha ngi ryngkat ki angel ki riewkhuid ha ka hima ka jong u. Kane ka dei kata ka jingkren jong U Jisu ba ong, ba ngan ai na ka bynta ka jingim ha kaba neh junom. Sa shisien ha kane ka Mass bakhuid, ngi duwai kyrpang na ka bynta i Misiane Mary Kharbyngar, Austin Kharbyngar, Stella Aurelia Kharbyngar, Amachi Sangma, Elfidora Khongwet, bad ïa ki khun Leo Kharmawpat, Queen Mary Khriam, Wandalin Simyong, kiba rakhe ïa ka sngi kha ka jong ki. Ngi ai khublei ka sngi kha basuk bakmen bad ba dap jingkyrkhu jong U Blei ïa kiwei pa iwei, ba ngi duwai ba U Blei un nang theh kyrhai ka jingkyrkhu halor jong ki. Ngi ainguh aidem ïa U Blei na bynta ki jingkyrkhu kyrdoh kiba bun kiba la ai ha kine ki hynmen ki para, ïa kiba ki la pass bha ha ki exam bad ki la don ki jingkoit jingkhiah, ryngkat bad i Edmund Lyngdoh Mawphlang, Lucy Mary Pariong, Jessica Kurbah, Brian Patrick Fernandez Shabong, Wanda Pynhun Majaw, Phibanla Majaw. Ngi duwai ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki, ba ki jingthmu babha jong ki baroh kin urlong ha ka mon ka jong U Blei. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta i Gwyneth Nongrum, Swandi Myrthong bad ka ïing ka sem, Hamphala War, Priscilla Kharkongor. Bad ïa baroh kiba donkam lem ki jingduwai ka jong ngi, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom, ba kin ïoh ïa ki jingkoit jingkhiah ba kham kloi, bad un da un ker un sumar sukher ïa kiba koit ba khiah ban lait na ki jingpang baroh. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta i Phinbet Arti Kharbyngar bad Dominico Marboh, kine arngut ruh kiba rakhe ïa ka sngi kha ka jong ki, ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ngi duwai ha U Blei na ka bynta ki mynsiem kiba U Blei la khot noh sha lade, Lurshai Kharsawian, Donbok Lyngdoh Mawphlang, Armstrong Majaw, Esther Shanpru, Drusilla Kharkongor, Dionis Nongrum, Karivan Nongrum, Shanbor Shabong, Listabon Kharsati, Chester Joseph Kharlukhi, Branswell Thabah, bad ïa baroh ki mynsiem kiba U Blei la khot noh sha lade, un ai noh ha ki ïa ka jingsuk bneng ka bymjukut lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi pynbeit pynbiang ïa lade ban pdiang ïa kine ki jingkyrkhu na U Blei, da kaba sa shisien ngi pan map ïa la ki jong ki pop. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, Da ka jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet. Da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel ba ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad un da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ka burom ha U Blei shajrong tam, bad ha khyndew ka jingsuk ha ki briew ka mon babha. Ngi ïaroh ïa me, ngi nam ïa me, ngi mane ïa me, ngi pyndon burom ïa me, ngi ainguh ïa me, na ka bynta ka burom bakhraw jong me. Ko Trai, ko Blei ko Syiem bneng, ko Blei U Kpa ba don bor tam. Ko Trai, ko Khun ba marwei ko Jisu Khrist, ko Trai, ko Blei, ko Khun langbrot U Blei, ko Khun jong U Kpa, me uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, to isynei ïa ngi. Me uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, to sngap ïa ki jingduwai jong ngi. Me uba shong ha ka mon jong U Kpa, to isynei ïa ngi. Namar dei tang ma me uba khuid, tang ma me U Trai, tang ma me uba halor tam, ko Jisu Khrist, lem bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Blei U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, ïa uba ngi nud ban khot U Kpa da ka jinghikai U Mynsiem Bakhuid, to pynjanai pura ha ki dohnud jong ngi ïa ka mynsiem jinglong khun tieng, khnang ba ngin dup long kiba bit ban ïoh rung sha ka nongpateng ba la kular. Kyrkhu A Blei Trai Kynrad ïa kine ki khun ki kti ki hynmen ki para, kiba la wan sha ka duwan ka jong me lyngba kine ki jingthmu bapher bapher, ba kiba rakhe ïa ki sngi khap ba men nang san nang rangbah ha ka jingkoit jingkhiah ha ka met bad ka mynsiem. Ïa kiba ainguh aidem halor ki jingkyrkhu ki jong me, men nang kyrkhu shuh shuh ïa ki ha ki liang ki bynta ba bun. Bad ïa kiba pang ba shitom ban ai noh ka jingkoit jingkhiah ha ka met ka mynsiem, ban da ban ker ban sma sukher ïa kiba koit ba khiah ban lait na ki jingpang baroh. Bad ïa ki mynsiem kiba la khot noh sha lade, men ai noh ha ki ïa ka jingsuk bneng ka bymjukut. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom.